pi parlo ke buju sanat ban page ban snap ikan ke channel ke chungi hakan ke video ngin ban lam ya pi ya wei ko po na po kota na state Rajasthan Sarkar Rajasthan kalau betha baru khot ki college pakan Pyndait nyo da kita ki Pakha ki balate da ki spring ke ikadaw pakan ki sarkar ka pha ban ne ya ta tu ni snap kadaw ko jingpon pelat jong ki khna pu de ki pathan no e ka jong jing em how to life pasi nagaliang jok sarkar kalau betha college ban Pyndait nyo da ki Pakha ki badan spring mar pa ki khna ki tu ban chim me ka jong em mar ba day spring ka Pakha kan sedekut no de na ta kadaw ini kan yarap sibon nak pan pen feel ya jing tu mo jong ki Clip. Think. खूब ले sibon